Dreaming of becoming doctors? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kawang kali tourist taxi na Risabel para na rilom Garo Meghalaya, kalasya thombor ha Ngut kibriyo ki bamla aban ito. Ha Bijoynagar, ha ka arflay trik unaylar aja arpunriyo, onga kubor na ka All Garo Hills Taxi Association. Laong bagani ka jingja kalaja ha kapor kumbalay biji 100 minute na paisingi, bat ka kali ka basya thombor ka ka Maruti Suzuki Ertiga, ka badon ya registration number ML13A, prahnyo iwe kanday. Kat kum ka association ki Ngut ki bre bamla ban ito ki basyong ha ka tuk ki lawan hajan kani ka kali bat Kawang mau ya ka bat Hadien ka tay ki lepet no na ka te ka jaka laong ru ba ha ka te ka por bun Ngut ki nong nya taxi na tura bat William Nagar ki la yat lang sya Guwahati bat ha ka te ka kali ka basya Kawang mau don tang way passenger bat kat kum ka jingtip balayo syam la don menu ba bensaw kani ka jingja ka lawan ha ka po badang shudep ki Jingïakren ha pedeng ka sarkar Meghalaya bat Assam halor ki jing ki bede bat ki kali kamai tourist ha pedeng kini ki arjanla ka All Garo Hills Taxi Association kalapin pau ki jing sokya halor ka jing shingan jong ki nong nya taxi bat ki pat ba nong let nong wan ki pindan kami ki ni ki linti bat kalakin tui ki bor bade pet ban shimkhia bat toket ya ki ni ki jingja ka association kalakin turu ikinong nya kali ba kinong let nong wan ban long ki ba pikir bha ha ba ya ling ba ka te ka than Vijayanagara chunigari ko rong ko jo Vijayanagara yeah Hadien, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya